Kubor nakaslem jong unongsan hima. Namar ka jingja syaksiat yap jong kisan ngut kimen sim brio hakasnong mukro West Jaunty Hills District kabala jah ka step jong ka arpo artarik ubanay na wing arajar arpo ar nakalyang uba met ba lingdo ubade u president ka seng United Democratic Party uloang baka seng hi barok kaway ka penrem jori ka ni ka jingja badia ka jingle jong kipulet ka Assam uba met ba uloang ba menteri rang ba ka jela u kondet ki sangma uday bande AA halor ka ni ka jingja bat ban pej baka ka benta ka bana kalyang ka sorkar ka don kam banle uba met ba uloang bana kalyang ka seng kadawa bade bantung da jing toket National Investigation Agency halor ka te jingja bat bade ban penshitom mi gitu badan kti hak ban siat yap ye kisan ngut kimen sim brio uba met ba uloang ru ba ka seng ka pha ru ye jing sngolam chi bahing hasam jong gitu ke bala du no yala ka men sim ha ka ni ka jingja ka basngosi shu aka te ka sngi kom ka dak ka jing sngolam mi kisan ngut kimen sim ki bala du no yala ka jong ka jing em kala dan ru ka jing snap jar ka ba arminet AA nakaliang jonga ba nakaliang jong ka party ngi pen pau ka jing susi ka ba kraw but ni condemn ya ka ai ke di ka balajia ha ka ba hadu ba ki min sim berului kila do no but ni pen pau ru akan ka por ha ka ba chief minister kumkledo jong ka state ba un shim ya ka action ka ba klan ban pet ba ka ke benta ka badan kamban le nakaliang jong ka sarkar ni condemn ru ang ni ya ka jingle jong ki pulit jong ka Assam hadu banda penyap ya ki beliau kiba Syong basa hak tu kejaka, bad ni penpau hang ni ban nakaliang ke state government, bad nakaliang jongi grukum ke parti ni demand ba kadai ban ai ya ke inquiry ling ba ke NIA. Tinggi song ba hak ba mentahi kan neswa nakaliang joko parti ni lawan penpau. Ni paru ya kajing sulem ya ki bahayeng basam jong gitu ki belakra no ha ka de kajing ja ka basusi bat ni duai buble undon lam kat bat ki ha ka bakum kene kajing ya kendo kajing siam jong ki halor kene kajing ja ka basusi bat ka basmuk thang ka bakum kajing ki ya kendo bagi siam ni ai ki kesan ye ke yeng kesam ke jong kito kilong ye ba ngi don kat bat ki bat ba nuan bat de ban pensitam ya gitu ki badon kiti hakane ke jingja te yamenta shwang atrai tu kalabiang so as a mark of respect to all those lives that have been lost as informed to us, I would like to request the gathering. Let us observe a 2-minute silence and request all of you to please rise.